Kum gajung pet ngor iki kali ki ba Pynkheiñ iki kendon ta yit jong ki pulit jong kanong ba Shillong hinne gasni ka pratrek unai weng arjar arpusan kila pinlong gajung checking ha ki benta jong kanong ba Shillong banlam iki kali ki ba Pynkheiñ iki te iki kendon bad ha gajung pinlong jong ki ya gani ga checking kila lap kumba katu katni tli ki kali ki ba ta yit jong bad na kalian ki pulit penyat kali kila Phah tarno e baro Ryngkat bat kafai na kabenta ba Pynkheiñ Aiñ.